Balei u Jisu u dei ban shah pynbaptis, um don pop ei ei? Jisu Khrist u la shah pynbaptis wat la dang don pop, ban pynkhuid ïa ka um baptisma, ban pynkhuid ïa ka Jordan. Bad ban long ka nuksa ïa kiwei pat ruh ba kin long kiba kylla kaba mut. Namar ka baptisma ka long ka jingkhot sha ka jingkylla kaba mut. Bad ka long ruh kumba ong noh ka lad ka lynti ba U Blei un pynpaw ïa lade ha u briew ha ka dur met, kumba la ong ka gospel. Ha kaba nga trai ka dei kawei ka por, hooid, ha ka baptisma jong U Trai bad ka jingkylla dur jong U Trai ha u lum Tabor, ba ka Trinity ka la don sha. Ha kaba na ka liang jong U Blei U Kpa u la kren da ka sur, da kaba ong, une u long U Khun ba ïeit eh jong nga, ïa uba nga sngewbha eh. U Khun u don haei? Person ba ar, u ïeng ha ka wah Jordan. Bad U Mynsiem Bakhuid u don haei? U wan ha ka dur jong ka paro. Te kane ka long ka jingkhot ïeit jong U Blei ïa nga ïa phi, ba ngin sngewthuh ïa ka deity ïa kaba ïa ngi ruh la kam khun da U Blei. Ngi long ki khun jong U Blei lyngba ka baptisma. Nga shait ong ïa ki kmie ki kpa kiba wanrah ïa ki khun ha ka sngi baptisma, kane ka dei ka sngi kha jong ka mynsiem jong ki khun jong phi. Ha ka sngi kha kaba ngi rakhe ka sngi ba la wan long briew pyrthei, teng teng ngi pynlut da ki phew lak ki phew hajar. Mo, te hynrei ha ka sngi kha jong ka mynsiem teng teng ngim kheiñ kor. Ngim ju kynmaw ba kane ka dei ka baptismal anniversary jong nga, ka sngi kha jong ka mynsiem jong nga. Nga trai ym don na pdeng jong phi ïa ki khun kti jong ban leh sngi kha jong ka sngi baptisma. Ngam tip. Mynta phi lah ban sdang noh ïa kato. Pynbun shuh shuh sngi kha. Sngi kha baptisma, sngi kha ka jinglong mynsiem, bad ka jingkha ban long briew na pyrthei. Mynsiem jong U Blei u don ha ngi. Ha kane ka por ngi ïoh ïa kata, ngi ïoh ïa kata ha kaba ngi don ha ka lehniam ka lehrukom. Ngi don ha ka jingpynbynta ïa ka jingim Khristan ka jong ngi. Bad ngi ïoh ïa ka jingïeit. Kumba la ong ka shithi sha u Titus, kaba ïeit eh, namar ba ka jingïeit jong U Blei ka la paw na ka bynta ka jingpynim ïa ki briew baroh. Ka hikai ngi ban kyntait ïa ka jingbymriewblei bad ïa ka jingbrai thala pyrthei, bad ban im da ka jingadkar, da ka hok, da ka jingriewblei ha kane ka pyrthei, da kaba khmih lynti ïa ka jingkyrmen kaba la kyrkhu jong ngi. Ka jingwan paw jong ka burom jong U Blei bakhraw ha u Nongpynim jong ngi. Te kane ka baptisma ka pynlong ngi ki khun jong U Blei. Ym dei ki khun jong ka surok, ym dei ki khun jong ka jingleh kulmar, hynrei ki khun syiem khun panshiah. La ai ngi ïa kane ka umphniang haba la pynbaptis ïa ngi, ïoh bun kiei kiei ïa kaba mynta ngan ïaid ha ka ceremony jong lane ka liturgy jong ka baptisma. Ban ïa puson ryngkat bad phi. Hooid, na pdeng jong phi, phi la rah ïa ki khun, hynrei shuwa ban rah ïa ki khun, phi donkam ban ïoh ka jinghikai na ki katekis. Hynrei mynta nga kwah ban hikai kyllum ïa kane ka jingmut kaba jylliew jong ka riti jong ka baptisma. Hato ngi ruh ngi la im ne em ïa kata ka riti jong ka baptisma? Nyngkong eh la kylli ïa ki kmie ki kpa, phi jer kyrteng kumno ïa ki khun jong phi? Te phi ai ta ka kyrteng. Ngi dei ban sngewthuh ba U Blei u ong kumno, wat tieng nga la khot ïa phi da ka kyrteng jong nga, phi long jong nga. U Blei u kam khun ïa ngi. U Isaïah u ong, phi long jong nga. Nga la thoh ïa ka kyrteng jong phi ha ka kti jong nga. Ka mut ba u kynmaw bha ïa ngi. U ong kumno, wat lada u kpa bad ka kmie ki dei ban klet ïa la jong ki khun, ngan ym klet ïa phi da lei lei. U ong U Blei. Te la tip ïa ngi da ka kyrteng jong ngi. Kynmaw ïa kane ka kyrteng ba ngi ai ha ka sngi baptisma, kam dei ka kyrteng kaba ong ani, shait don khamtam ha ki nongkyndong ki ong, Phadar Jemrngiew kato ka kyrteng. Sngewbha pynkylla kyrteng noh se. Pang shipang hana. Em, ka dei ka kyrteng kaba la pynkyntang, kam don ka jingjemrngiew. Ka jinglehsih jong phi ka dei ka jingjemrngiew. Ka jingbym sumar jong phi ïa ki khun ban ai ka bam ba biang, kata ka jingjemrngiew. Kam dei ka kyrteng. Ngim dei ban kynnoh ïa ka kyrteng. Ani, kane ka kyrteng kam long Phadar, ai noh da kawei. Ngim lah da lei lei ruh em. Namar ito kyrteng la pynkyntang. Te ki kmie ki kpa ki shah kylli, phi kwah ïa ka baptisma? Te phi kwah ïa ka baptisma, te kynmaw ba phi dei ban hikai ïa ki khun ïa ka jingngeit, ban rakhe ïa ki hukum jong U Blei kumba U Khrist u la hikai ïa ngi. Phi ïa kloi ban shimti ïa kane? Phi ong, ngi ïa kloi. Phi kloi lehse teng teng tang ha rmiang shyntur. Hynrei la jia shisha, ngi don por ban hikai ki khun ki kti jong ngi, ban hikai kata ka jingngeit. Ngi don por ban duwai. Ngi don por ban ïa pule lang ïa ka ktien jong U Blei. Lehse ngi fail ha kane ka bynta. Kynmaw ba ngi kular ïa U Blei ba ngi kloi ban shimti ïa kane ka, ban hikai ki khun ïa ka jingngeit, ban im kum ki khun jong U Blei, ban bud ïa ki hukum jong U Blei. Ngi kohnguh ïa U Blei, ngi kloi. Te hynrei ngi dei ban im pat ïa kata. Ka bynta jong ki kmie ki kpa mynsiem ruh la kylli ïa ki. Phi ki kmie ki kpa mynsiem, phi ïa kloi ban ïarap ïa ki kmie ki kpa ban pyndep ïa ka kamram Khristan? Ïa kloi. Dei ban shim ïa ki kmie ki kpa mynsiem shabar na ka ïing. Bad ka kamram jong kita ki kmie ki kpa mynsiem ka long kaba khiah bha. Ba kin peit ïa la jong ka khun mynsiem, ka don em ka jingsan jingrangbah ha ka jinglong khun mynsiem. Teng teng la long shu long khot ïano ïano, to long kmie mynsiem noh phi. Bakla kato. Wat ym shah ba ki kmie mynsiem ki dei napoh ïing. Ki dei ban long shabar. Namar balei? Ki don hok ban sneng. Ha ïing sem phi ïa sneng aïu? Baroh khoit ïaleh kumjuh. Ym don jingpynthymmai. Te na kane ka daw donkam shisha ban shim ïa ki kmie ki kpa mynsiem na shabar jong ka kur ruh. Lah ban dei ki shi kur ruh kine kiba don kham sha jngai, kiba ki lah ban sneng ban kraw ban bud dien. Ha ka balang jong ngi ki kmie ki kpa mynsiem ki leh kumno? Ha ki por, ha kiwei ki jaka, ha kine ki jaka missionary jong ngi te ngi leh thup, ngi leh thurmur ba ym don briew. Teng teng hapoh ki shnong nonglei te dang khyndiat bha kiba lah ban long kmie kpa mynsiem. Ha kiwei ki jaka juh kmie mynsiem kpa mynsiem ha ka baptisma, u long u juh kmie kpa mynsiem ha ka jingpynskhem, u long u juh u nongkyrshan ïa kita ki khynnah kiba la sa ban shim ka jingkynti kurim lane ka jinglong lyngdoh. Juh kmie kpa mynsiem. Ka jingbud dien ïa ka jinglong mynsiem jong uta u khun. Ka jingïarap lem ïa ki kmie ki kpa ban sneng ban kraw. Ka Balang ka ong kumno, ko para, ka Balang ka pdiang sngewbha ïa phi da ka jingkmen kaba khraw. Ha kyrteng jong ka Balang nga dawa ïa phi da ka bynta U Khrist Nongpynim jong phi, da kane ka dak ka diengphna. Phi officially ngi shon mohor, stamp, stamp pat. Bad stamp hangne. Ki ong ba ïa u khun Katholik, lada u mih noh na ka jinglong ba long Katholik, um lah shuh ban pyndam ïa katu ka jingshon na ka diengphna. Ka dei mohor Blei. Mo? Ka dei ka seal, ka long official, kum ïa ka shithi, la phi dei ban phah shano shano, kum parish priest ne kum principal jong ka skul, ngi hap ai katu ka seal. Te ka long official. Te ïa ngi baroh khoit ngi la long official ki jong U Blei ba la seal ïa ngi da ka mohor jong ka dak ka diengphna. Ka dei ka dak ka diengphna ka long kaba don ka history kaba jrong bha. Khamtam ha ka por jong u, kumno ngi ïoh ïa kane ka dak diengphna kum ka dak ka jingjyllong Khristan Katholik. Ka dei na por jong Constantine Bakhraw, Patsha Roman. U ïohi sha bneng ïa kata ka jinglong Gentile jong u. U la ïohi ha bneng ïa kata ka dak jong ka diengphna. Bad la ong ba ha kane ka dak men jop. Bad kum u syiem te u la hukum ïa ki shipai. Namar ki blei ki la pynpaw ba ha kane ka dak men jop. La hukum ki shipai ba kin thoh ha ka lama, ha ka stieh, ha ki waitlam, ha ka jingriam jong ki ïa kane ka dak. U la leit sha ka thma, u la jop da kaba sum khlem da don kano kano ka jingeh. Bad ha kata pat ha ka thma u la kwah ban tip kaei ka dei jingmut jong kane ka dak. U la khot ïa ki kynrem ki lyndan jong ka hima ka jong u ba kin batai. Kim lah ban batai. Ki ong lehse ki don ki kynhun kiba bud ïa uta u nong Nasaret, u nonghikai Nasaret, ba ki ong ba u dei u Messaïah. Ki ïa mane ha kaba rieh ba rieh. Bad ki ong ki burom ïa kane ka dak ba uta u Messaïah u la ïap ha ka dak jong ka diengphna, ha ka diengphna. Te la phah khot ïa ki Khristan. Haba ki Khristan ki la wan, kiba la ha kata por la don ki jingpynshitom beiñ, ki la hap buhrieh. Haba ki dei Khristan ki la batai ïa ka jingmut jong ka diengphna. Kaba U Jisu u la ong, jar uba bud ïa nga un len ïalade un bah ïa ka diengphna. Jar uba phla ïa nga ha kaba paw, nga ruh ngan phla ïa u ha ka sngi khadduh. Bad khadduh khadwai, na ka liang jong u Patsha Roman Constantine, u la shoh mynsiem, u ong nga kwah long Khristan. Bad naduh ka por jong u 325 A.D., la ai ka jinglaitluid ïa ka jinglong Khristan ba lah ban ïalap ha kaba paw. Ka niam Khristan ka la long noh ka state religion ïa kaba ka hima Rom kaba ïar katta katta ka la long pynban ka jingpynphriang ïa ka niam Khristan. Na kane ka daw ïa ngi la ong Roman Catholic. Phi? Namar ba u Patsha Roman u la kylla mut. Kam kut tang kata, ka jingriewblei ha kane ka diengphna ka nang khraw shuh shuh namar ka kmie jong Constantine, ka Helena, ka la leit tieh ïa u lum Kalbari bad la lap shai ka diengphna jong U Jisu. Phi? Bad la shna ïa ka ïingmane kaba heh kaba nang neh haduh mynta ha kane ka jaka ha kaba la sahnarphna ïa U Trai. Te kine ki long ki history, kam dei ki jingïathuh puriskam. Te haba shon ïa kane ka dak diengphna ka shalmat jong u khun lane jongno jongno ba ïoh baptisma, lane ha kaba ngi duwai ïa kane kaba ngi leh ka dak diengphna, kynmaw, ngi pynkynmaw ïa kane ka mohor Blei kaba la shon ha ngi, ba ngi dei ki jong U Blei, ba kiei kiei baroh kin long ha kyrteng U Kpa. Ka mut ka bor, ka jingpyrkhat, ka jingpyrdaiñ, ka jingplan, dei U Blei U Kpa uban lah. Bad U Khun, U Khun mut ngi kdem hai, ngi kdem shadem. Ka bor jingïeit jong ngi, ka dei ka mon jong ngi, ka mon ba jngoh jong ngi ban ïeit ïa U Blei, ka dei ban long katkum jinghikai jong U Khun. Mynsiem Bakhuid, ngi kdew sha ka mon ba kadiang. Kaba thew ba U Mynsiem Bakhuid u long ka jingkhlaiñ jong ngi, u long ka jingshlur ka jong ngi. Te ngi ïohi ba kane ka dak diengphna ka long ka dak jong ka jingjop ka jong ngi. Te hadien kata pat, na ka liang jong ka balang ka don ka jingduwai kaba kyrpang. Ka jingduwai ba kyrpang ïa kita ki kmie ki kpa, ka jingduwai kaba kyrpang ïa kita ki khunlung, ka jingduwai rungeit. Te hadien kata pat ka balang ka don kane ka jingduwai lawksuid. Kynmaw, kane kiwei kiwei ki balang kim lah ban leh. U Jisu ha ka Gospel katkum u Markus lynnong ba 3, ka dkhot kaba 14 ter ter. Haba u la jied ïa ki 12 ngut ki apostol, u la ai kita ka kam. Number 1, ba kin long ki paralok kiba marjan bha bad u, kin ïadon lem bad u. Kaba ar, ba un ym lah ban phah ïa ki ban leit ïalap. Kaba lai, ba kin pynkoit bad kin beh ksuid. Hi, tang kito ba la shah buh kti da ki apostol ba shisha. Ter ter haduh mynta ki dei ki pope, ki dei ki bishop, ki dei ki lyngdoh Katholik. Kito ki ïoh ïa ka bor beh ksuid. Nga ïoh shibun bha ki dei kiba dei na kiwei pat ki balang kiba wan phah duwai hangne ban ong ban loit ban law ïa uta u ksuid. Phi, bapli kim lah ban leit sha ki nongïalam niam lajong. Namar ba kane ka jingduwai law ksuid, tang ki balang, tang ki lyngdoh Katholik ki lah ban leh kane. Haba ngi duwai kane ka jingduwai, ba khamtam kata ka pop raibi kaba la hiar pateng naduh por u Adam. Nga re haba nga duwai kane ka jingduwai nga ong artat, phuit ka ksuid. Kata ka la pynlong shisha ki ba kin sngew lait. Lait shisha u ksuid. Namar ngi dei ban hukum ïa u. Um long ei. Nga la leit ha kine ki seminar, ki ong ki healing and deliverance, ka jingloit jinglaw. Ki ong ïa ngi kine kiba ai kine seminar, ki ong ngi tieng ïa uto u ksuid haduh katta katta. Hynrei ngim tip pat ba u ksuid u tieng ïa ngi kham palat ban ïa kaba ngi tieng ïa u. Ba ngi dei kiba la jop bad u Khrist ha ka diengphna. Ngi dei ba pdiang Jisu uba la jop, uba la mihpat. Phi, wat shisha. Te na kane ka daw, wat ju pynkhraw ïa u ksuid da ba tieng ïa u, da ba tieng. Lane da ba ong, ani u ksuid. Teng teng ki ïathuhkhana, une uba pang u leh kumta, u leh kumta, nga ong, em, ym leh leh. Wat wan tieng. Kam don ei re. Te teng teng haba ngi tieng, khatduh khatwai, u ksuid u sngewkhlaiñ. Nga la jop, nga la pyntieng. Namar kaei ka lynti jong u ksuid? Ka dei kata hi, shu thok. Ka jingthok. Deception. Saw tylli ki D. Deception, division, diversion, bad discouragement. Kita ki long lynti jong u ksuid. Ban thok, ban pyntieng, ban pynpait pynpra, ban pynbakla ïa ka thong, ban pynduh jingkyrmen. Da lei lei ruh em. Te na kane ka daw, ïa i khunlung, ngi la don ïa kane ka jingduwai, lane ïa uto u rangbah. Ngi duwai na ka bynta kine, pyllait ïa ki na ka pop tynrai, pynlong ïa ki ka temple jong burom jong me, phah ïa u Mynsiem Bakhuid jong me, ba un shong neh ha ki. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Hadien kata pat, ka don ka jingpynsleh umphniang. Phi, kiei kine ki umphniang? Umphniang, haba ngi pynsleh ïa ki dang pyrshang, ka dei ka umphniang ban pynitynnad, ban pynphuh pynphieng. Phi, pynbhabriew shuh shuh. Ka jingpynbhabriew shuh shuh ba kin long kiba koit ba khiah. Ha ka jingduwai, ba kumne, nga pynsleh ïa phi da ka umphniang ka jingpynim, to U Trai un pynkhlaiñ ïa phi da ka bor jong u, ma u ba im bad ba synshar junom la junom. Te ba nga kwah ban kham neh mynta ha kaban batai ka dei kane. Kane ka jingkular baptisma ka jong ngi. Ïa kaba bunsien, haba sdang la kylli phi kloi ban pyrsad rangbah ïa ki khun ha ka jingngeit, bad ban hikai ïa ki ban khie ïa ki hukum jong U Blei, ngi ong ngi kloi. Te shuh shuh ka balang kam kut tang ha kata. Phi ïap smai. Phi, ka jingphla ka jing, na ka liang jong u lyngdoh u ong kumno? Bad baroh khoit kiba don ha kato ka jingleh niam, ki pynthymmai ïa ka jingsmai baptisma. Phi, ka balang ka shim khiah bha shaphang kane. Balei hap pynthymmai? Namar ka dei ka pdeng eh jong ka jingngeit Khristan jong ngi. Ban leh aïu? Ban kyntait ïa u ksuid. Bad ban kyntait ïa ka pop, ban ym im ki khun kiba laitluid jong U Blei. Ngi ong nga kyntait. Phi kyntait ïa u Soitan u kpa jong ka pop bad ka jingshukor, nga kyntait. Phi kyntait ïa ka jingngeit bieit bad ka jingkñia thala baroh, nga kyntait. Phi, nga kwah ban ong ïa phi bunsien ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka riti jingleh niam ka sahkut tang ha ka riti jingleh niam. Teng teng ngi ri ïa u ksuid ha ka jingïapait ïapra, ha ka jingïapher jingmut ha ïing ha sem. Na i daw i khyndew iba rit eh ha ka jingïadei shipara, ïa kiew ïing lieh ïing saw. Hato ka dei ka jingkyntait ïa u ksuid? Lane ka jingong ksuid ale, pynïapait pynïapra shuh shuh ïa ka ïing ka sem jong ngi. Phi, Te khamtam ka pop. Ka pop kaba khraw eh ka dei ka jinghiar thymmai jong u ksuid ïa ngi ha ka jingbrai. Ha ka jingbrai. Jingbrai ki khmat. Ka jingbrai ka dohnud, ka jingbrai ka bam ka dih. Ka jingbrai ka long kynthei long shynrang. Hi? Te kane ka long ka jingbym kyntait ruh. Lada ki film lane ki pornography bad kiwei kiwei de ki don ha ka jingim jong ngi, hato ngi kyntait? Ngi ri ïa u ksuid. U ksuid u pyndonkam lem ma kito ban teh mraw ïa ngi. Na ka ding ka daw ka balang na ka por sha ka por, haba don kano kano ka jingpynbaptis, ka pynlong ïa kito ki Khristan ba don hangto ban pynthymmai ka jingkular baptisma. Bad officially ruh na ka por sha ka por, por Paskha, ha ka miet Paskha, ka don ka jingpynthymmai ka jingkular baptisma. Hi. Te na kane ka daw ngi dei ban sngewthuh mynta ïa kane ka jingong nga kyntait. Ngi hap ïa pynthymmai ba ngin kyntait. Man ka por ba ngin leit ban phla ïa la ka jong ki pop, ka dei ka por ba ngi kyntait. Ym dei ba ong ngan shu leit phla hynrei nga sa leh biang. Kata te ka long ka jing abuse, ka jingpynbakla ïa kata. Te ka jingngeit ha U Blei U Kpa, ka jingngeit ha U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, ka jingngeit ha ka jinghikai ka balang, ngi pynskhem ha ka sngi baptisma. Ha kane ka sngi ba ngi rakhe burom ïa ka baptisma jong U Trai, ka dei na bynta jong nga jong phi ba ngin peit ïa lade. U Trai, wat la da um don pop, u la pynrit lade ban ïeng kum uba don pop, ban pynkhuid pynkyntang ïa ka wah Jordan na ka bynta jong ngi, ban pynkhuid ïa ki um baptisma. Hi? Te la ai ruh ha ngi hadien kata, la pynbaptis, la ai ruh ha ngi ïa ka Krisma, ba ngi long ki khun syiem khun patsha. Kyntien kiba pyndonkam ka balang ka long kumne. Mynta U Trai u pynsleh pynkyntang ïa phi na ka bynta ka jingpynim, ba phin dup ïai long ki dkhot ka met U Khrist, uba long u lyngdoh, u nongïathuhlypa bad u syiem shaduh bymjukut. Te ha ka jingim Khristan jong ngi, ngi long ki lyngdoh. Ka jinglong lyngdoh ym dei official priesthood kumba long ma ngi, hynrei baroh khoit ki paid jong U Blei ki don la ka jong ka bynta ka jinglong lyngdoh, ban long kiba khuid, ban kwah ban leh kiba khuid, ban nongïathuhlypa, ban ïalap ïa ka khubor babha, ban hikai, ban pule ka ktien jong U Blei. Bad ka jinglong syiem, ban long ki syiem ki patsha, ki khun binong bishon. Te dei kata pat la ai ngi ka jaiñlieh. Kane ka jaiñlieh ka long ka dak shisha ha ki por ba mynshuwa. Ka balang jong ngi bad kiwei ki balang ruh, kane ka jingpynngam um. Haduh mynta ruh don ki, kane jingpynngam, pynngam. Kaei ka jingmut? Phin ïap, phi dei ban ïap shiphang. Ba la pynngam pynneh hapoh ka um khyndiat, sngewbha ban ïap em? Phi kwah ban ring mynsiem biang? Te wat mynta ruh hapoh ka balang jong ngi ngim pyrshah re kane. Ki don ki balang, ki don ki diocese kiba dang don ïa kane ka jingpynngam um. Ban hikai ka jingmut ba phi dei ban ïap. Ïap noh, ring mynsiem thymmai, phi la mih na kata ka um. Ïap noh ïa kata ka jinglong barim, kata ka long ka jingmut. Te ka balang hadien ka jingpynngam kumta, bunsien ki hap change ki jaiñ mo. Ki hap leit change. Bad baroh hadien na kata ka jingpynbaptis, shait phong ki jaiñlieh, kumba phong Phadar mynta. Te hynrei ngim lah shuh ban leh kumta. Hapoh ka balang kam don shuh ka jingpynngam um. Te ïa kata ka jingleh ban ai kata ka jingphong thymmai, la shu ai noh kata ka jaiñlieh ban tap ba khlieh. Phi, ba ka na ka liang jong u nongleh niam u ong kumno? Kynmaw ba kane ka jaiñlieh ka long ka dak kaba paw jong ka jingkhuid Khristan. Da ka nuksa bad ka ktien sneng jong ki bahaïing hasem bad ki paralok jong phi, to ri kyndong ïa kane ka burom khlem jingthohbria haduh ka jingim lawei. Haba leh ki sakramen baroh khoit ki dei ban don ka jingshai. ïa u khunlung ngi ai. To pdiang ka jingshai U Khrist. U Khrist ba pynshai ki khun jong phi kin ïaid barabor kum ki khun jong ka jingshai. Ai ba ka ding jong ka jingngeit kan ïarhem hapoh ka dohnud ka jong phi. Bad ban leh aïu? Ba ynda U Trai un wan, kin lah ban leit tan ïa u lem bad ki riewkhuid ka hima bneng. Phi, kata ka long ka jingmut. U Kynrad u long ka jingshai ka jingim jong ngi. Kynmaw, lyngba ka baptisma ngi la long ki khun binong bishon, ki khun syiem khun patsha, ïa kaba u ksuid u bishni haduh katta katta lada ngi leh kumta. Te u kwah ban pynbyrsieh ïa ngi, u kwah ban pynthok ïa ngi, u kwah ban pynbakla ïa ka thong jong ka jinglong Khristan ka jong ngi, ban peit ïa ka jingïeit isynei jong U Blei. Hi, bunsien kum ki khun jong U Blei, U Kynrad u la ai ïa ngi khamtam ïa ka Eukharist bakhuid, kata ka bam ka sa kaba kyrpang jong ki khun jong U Blei. Ha kaba u Lyngdoh u pynkylla ïa u kpu, u rah. Balei ban rah kumto? Ym dei tang to. Hynrei ba ong, da U Khrist, da u, lem bad u, bad ha u, u rah biang. Te u rah biang ha khmih u khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong pyrthei. Hi, ban ïathuh ïa ngi ba u dei une uta uban leh ïa kaba kynkam. Ngi pat ngi dei ban peit. Nga kwah ban hikai phi ba ngi dei ban peit. Haba rah shu don ba shu nguh lynter, kim tip kaei ba jia. Peit ka duwan. Mynshuwa ha ka jingmane jong ngi, ha shuwa ka Vatican ba ar, ngi phai sha kynroh. Hynrei mynta U Blei u phai sha ngi ba phin peit, ba phin shim. Tan ka bor na u ban pynkhuid ïa ki khmat jong phi, ban pynkhuid ïa ki dohnud jong phi, kaba la pynbit tngit ïa kane ka jaiñlieh jong ka baptisma ka jong ngi, kaba la jan pynlip artat ïa u sai sharak, ïa u mombati jong ngi. Ngi dei ban peit ha kaba ym don shuh ka umphniang, ngi dei ban ai umphniang. Te kine ki ktien kiba nga la thaw kane ka jingrwai kaba nga sngew ba nga dei ban hikai ruh, hynrei ngam pat ïoh por. Haba nga leit na ka retreat bad ki seminar nga la hikai. Man ka por ba nga peit ïa me ha ka dur u kpu, jingbyrsieh pyrthei thala, me pynkhuid ïa ki na nga. Ïa ki khmat dohnud bor pyrkhat, me pynthymmai biang ha nga. Khublei shibun Trai ba ïeit Jisu ha ka Eukharist. Te shisha kum ki khun Khristan la khot ïa ngi ban long kiba khuid. Nangno ngi ïoh kata ka jingkhuid? Ïa sakramen baroh khoit, ka sakramen baptisma, ka long ka jingpynkhuid ïa ngi. Hynrei ka mut ba ong ba la pynkhuid ngin ym bit tngit shuh. Ngi ïai bit tngit. Jisu u ai ïa ngi ka sakramen jong ka jingphla ban pynkhuid ïa ngi. U ai ïa ngi ka Eukharist ba ngin peit ïa u, ba ngin pynkhuid ïa ngi. Te na kane ka daw ngi dei ban sngewkmen ba ngi dei ki khun jong U Blei ba la biang lut ïa kiei kiei baroh. To U Kynrad jong ka jingïeit un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un pynlong ïa ngi ba ngin im ïa ka jingkular baptisma, ban ong, keiñ noh, phuit ka ksuid. Ngan jied ïa ka lynti jong U Blei, ngan im ïa ka jingkular ba nga la kular kum u khun jong U Blei lyngba ka baptisma. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.